Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da u cake ba noh lyndui ot ka HYC ha ka rta ba 48 ka West Khasi Hills District. Mih madan ki theisotti na lum Garo ha lympung 100 ksing Wangala ha Gondengre. Ujor ejahar ka HITO pyrshah ïa ka Anisha ha ophis SP. Bad Lyngkrang mynsaw jur u Bernard ha ka jingkylla kali ha Rongram. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council HYC West Khasi Hills District ha ka 28 tarik Risaw ka la rakhe bad kynmaw burom ïa ka sngi kha jong ka District West Khasi Hills kaba la kynjoh sha ka 48 snem ka rta ha Meghalaya. Ki nongïalam jong kane ka seng ki la phah shet da u cake ba noh lyndui, u bym biang ka jingpyllun lyoiñ ban pynpaw pyrthei ba kane ka district kam pat biang pura, namar kam pat don u pud u sam ba thikna ha syndah khappud bad ka jylla Assam, wat lada kane ka district ka la kynjoh sha ka 48 snem ka rta. Ïa une u cake la ot ha kane ka sngi. U samla Lumlang Kharsyimlieh, President HYC West Khasi Hills District, haba kren ha ka jingïalang kynmaw burom ïa ka jingdap 48 snem ka district, u la jer bun bah ki jingduna bad ki jingshah leh shiliang jong ka district ha ki bor sorkar, bad dei halor kane ka jingduna ba ka seng ka la ot ruh da u cake uba noh lyndui. Ïa ka jingïalang ba lyngkot la pynlong ha Phyllaw Sipsing Inspection Bungalow ha Nongstoiñ, ha ka jingdon lang u Secretary, samla Wanteibok Lyngdoh, ki nongkitkam bad ki dkhot kane ka seng. Ka dei ka snem kaba, ka dei ka sngi kaba ngi ïoh ïa ka district ka jong ngi ka West Khasi Hills District, kaba ngi la kynjoh mynta ha u mawmer uba 48 tylli ki snem. Nga shu batai ïa phi hangne ki para dkhot, para doh para snam, shu batai balei ba ngi shna marshiliang, ngi shna shiliang ïa une u cake ba ngim shym la shna pyndep ïa une u cake kaba ngi la buh kum ka seng. Kawei ka daw ka long ba kum ka district baroh kawei, kiwei ki la dap ïa ki development, ki jingdonkam kiba pher pher, ngi hangne pat ngi dang long ngi shah ñiew shiliang khmat ha ka sorkar jylla ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi na ka liang jong ngi ka seng ngin sa ot ïa une u cake ba shiliang ha kane ka por. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong eh. Bad ka mat kaba ar na ka liang jong ngi ka seng ngim shym la shong khlieh kti naduh ba seng ïa ka na u snem 2014. Ngi la ïakynduh ïa ki department kiba pher pher. Hooid, ngi ïohi ki college ka jong ngi ha Nongstoiñ ïa ki snem kiba la dep. Ngi sngew ban ai ka jingïaroh ïa iwei na pdeng i MLA nongmihkhmat, Bah Maximilian, iba ïaleh katba lah ban wanrah bun ki nonghikai, hynrei ngi ïohi ba ngi dang donkam shuh shuh. Kum ka Ri Langam College ka dang donkam bun ki nonghikai, kum ha Riangdo, nangta hangne ruh ka Saint Francis, nangta ngi don ruh ka Synod College. Ngi donkam bun ki jingïarap ba sorkar kan phai khmat khnang ba kan ïoh kyntiew ïa ka pule puthi hapoh jong ka West Khasi Hills District. Kum ban pynkynmaw ruh, lada ngi peit ruh ïa ki surok kaba ngi dang donkam, kum ngi la ïakynduh ïa ki bor sorkar, ngi la ïakynduh ïa ki department ba pher pher ba ngi donkam ïa ki surok, ki two lane na Nongstoiñ sha Mawkyrwat, nangta na Nongstoiñ sha Maweit, kumjuh ruh na Maweit kaba dang shna mynta haduh Kulang, nangta kiwei pat na Rambrai bad pynpoi shaduh sha Assam. Nangta kiwei pat ki bynta ngam lah ban jer kumba ngi la dep ban buh memorandum sha ka sorkar, ki surok ba pher pher, ki surok ha ki shnong ki jong ngi ba pher pher ngi dang duna eh, ha ka roi ka par khamtam ki surok ki jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi, kita ki dei ki mat ki jong ngi. Nangta lada ngi phai sha ki building lane kaba ngi sngew lehraiñ ki nongtrei ki jong ngi, nongtrei kam sorkar ki jong ngi wan na Shillong, ym don jaka sah, ki hap ban sah ïing wai. Peit kumba kiba trei ha SDSO, nangta kiba trei ha DSEO, bad kiwei bynta ha ki department kiba pher pher dang bun bah. Bad kiba trei ha DC ruh dang bun bah kiba ym shym la ïoh quarter tang ban sah, namar ba kim shym la don jaka sah. Kane ka dei ka bynta kaba ki jingduna jong ngi hapoh jong ka West. Nangta ki jingduna hapoh jong ka West ka dei shu buh kum kine ki residence school ruh ngim shym la pat don. Nangta mutdur ka polytechnic ha, ka polytechnic kaba don ha Mawrusyiar, kaba la da ki phew snem kaba la shah shrah, kaba ym don ba peit haduh mynta ka sorkar ka ñiew shiliang khmat shisha ïa ngi. Nangta ngi peit ïa ka district jail kaba tang shu dep marshiteng. Te ka la long kumba, ka la long shisha ka jingñiew shiliang jong ka seng. Nangta ngin peit ruh ïa government building, la ka dei ha sorkar kumba la ong mynne ryngkat ki staff, la dei ha ki school ki jong ngi, government school, ka government school ka dang kham bha ka sem masi jong ki briew kiba la, ka kham bha ka sem masi jong ki katto katne ki briew kiba la kham ïoh ka kot ban ïa ki government school hapoh jong ka West Khasi Hills District. Hooid, ngi ïohi ha kine ki khyndiat sngi ka sorkar hadien ba na ka liang jong ngi ruh ngi ïa dawa ba ka la sdang ïa ka ban ïaleh katba lah ban wanrah ïa kita ki skul kiba biang, ki building kiba biang. Hynrei ngi i ba ka sorkar ka suki palat na ki skul kiba don hapoh West Khasi Hills kaba palat ïa 100 tylli ki skul, ki LP school bad ki UP, ka dang trei kumba ha ki 20%, ngi dang donkam shibun kiei kiei. Nangta ngi la donkam ruh ïa ki academic kiba biang, nangta kiba pule ïa ki sport khnang ba ki ïoh lad, ki namar ki samla hapoh West Khasi Hills District ki da hi ïa ka burom jong ka state hi baroh kawei. Naduh ka cricket, ka football, lada phi peit ïa ki athletic bapher bapher, la ka dei ka jingïasiat, la ka dei ka jingïasiat khnam ryntih, kum kiwei kiwei ruh, ki samla hapoh West Khasi Hills ki dei kiba ïeng ha ka burom ka jong ngi. Kumta ngi kyrpad ïa ka district, ïa ka state hi baroh kawei ba kan phai khmat. Lada ngi peit ha ka health sector, ka civil ka dang donkam shibun ki jingdonkam. Ka MCH hangne kaba ym shym la plie mynno mynno, ngi la shong ka joint meeting bad ka Doctor Ampareen ruh, hynrei kam shym la pei shano shano kane ka kam. Ngi ngeit ba nangta ki PHC kiba bun, nangta ngi i mynta ki sub center ki la shu buh ki shnong, katto katne ki shnong, hynrei ym don briew ba trei. Te kane kam myntoi ban buh tang ka building, ka kylla long pynban kata ka ktien sniew ha ki jaka bapher bapher ki jylla ka jong ngi. Nangta doktor, pyrkhat ka PHC kaba la kumno kumno, la kumno kumno dei ban don arngut ki doktor, hynrei ha ki PHC hapoh jong ka West ai tang uwei doktor. Teng teng ki don ruh teng teng kiba ym shym la don doktor ruh. Kane ka la pynkthang shibun eh. Nangta lada phi peit tang ka dialysis center kaba ngi dawa na ka seng na kawei ka por kawei pat, kiba pang pyrkhat, ki hap ba pang khlai, ki hap ban kiew sha Shillong arsien laisien shi taïew. Ngi kwah ba ka dei ban don ka dialysis center hapoh jong ka West Khasi Hills District ka jong ngi. Kata ka dei jingdawa jong ngi. Nangta kiwei pat ki bynta, ki doktor, jingduna jong ki nurse. Teng teng ngi kum ki seng ngi sngewthuh shai. Teng teng ngi kynduh ïa paidbah ki complain ïa ngi ba bym biang ki doktor, bym biang ki nurse. Ynda ngi la leit bapli ngi kynduh ïa doktor, ngi kynduh ïa ki nurse. Namar ba ka khia palat ka kam. Te ka khia ka kam kim lah shuh ban cover. Te kumta ngi i tang hapoh West kum kine ki Da ki spah ngut ki theisotti na ki lum Garo ki la mih madan ha ka lympung lehkmen Shispah Ksing Wangala ba shisien shisnem ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ïa ki jingkyrkhu jong u ïa ka rep ka riang mynta ba la poi ka por ot ïa u kba u khaw bad hajar jait ki jhur ki jhep, u kynphad, u shana cashew nut bad kiwei kiwei de ki mar rep. Kane ka shad kmen nguh Blei ka la sdang ha ka 27 tarik bad kan neh lai sngi kynthih. Yn sa pynbud sa da ka Shispah Ksing Wangala ha ka taïew banyngkong jong u Naiwieng ha shnong Asanang hajan Rongram da ka phur ka siang bad ka kñia ka khriam ba shoh mynsiem na ki paid riewngeit Garo tynrai ba la ju khot Sarsarek ki bym pat rung ne kylla sha ki niam Khristan. Kane ka lehkmen Shispah Ksing Wangala ha Asanang ka khring ïa ki nongpeitkai na kylleng ki jaka ka ri India bad na kiwei pat ki ri jong ka pyrthei. Ha ki snem ba mynshuwa, ki don ki kynhun shad Wangala na Bangladesh kiba wan shim bynta ha kane ka Wangala ha Asanang. Ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 28 tarik Risaw ki la leit buh ka jingujor da ka jingthoh sha ka ophis jong u Superintendent of Police, East Khasi Hills, halor ka jingphriang kawei ka social media Instagram, ha kaba kawei ka samla Hynñiewtrep kaba khot kyrteng ïa lade Anisha, kaba don ha Bengaluru, ka la pynmih ïa ka dur khih jong ka, ha kaba ka la pyndonkam da ki ktien khlem akor shaphang ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ïa ki pulit ka jylla bad ïa ki seng bhalang kynthup ïa ka KSU. Ki nongïalam jong ka HITO ki la kyrpad ïa ki bor pulit ka district ban tohkit ïa kine ki jingkren jong kane ka samla katkum ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ki jingpyndonkam bakla ïa ki social media. U Bah Balajied Jyrwa, General Secretary HITO Shillong City, u la ïathuh ba ka seng kam banse ban ujor da ka ejahar sha ki bor pulit ban teh lakam ïa kum kine ki jingpynphriang ïa ki khubor pynjah burom ïa ka kynhun jaitbynriew. Ngi mynta ka sngi na ka liang jong ka HITO, mo, ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, mynta ka sngi ngi la wan hangne hapoh SP office ban buh ïa kane ka FIR pyrshah ïa kane ka briew ka Anisha, mo, kaba ju khot, kaba don ïa kane ka Instagram account ba la saphriang ki video jong ka kine ki ar tylli lai tylli ki sngi, ba la long kaba la kren ïa ki kyntien kiba ktah ïa ka jaitbynriew baroh khoit hi, mo. Ym dei tang ïa uwei ar ne, hynrei la ktah, la kren bha, la kren tohmet lut ïa baroh khoit ki briew, khamtam ki Khasi jong ngi, ki khynnah samla Khasi jong ngi, la kren, ka la kren sha ba palat te. Nangta pat ka la leh ruh, ka la leh ki kam kiba kumta, mo, kiba la i shyrkhei. Ba ha ka liang jong ngi lei kum ngi ba ïa peit ïa kine kita ki mental health, public health, ïa te ngi compare ïa ka ba ka la poi ha kata ka stage ba ka la long sociopath, mo. Te kumta hi ngi ruh ngi kyrpad ïa ki bahaïing bahasem jong kane ka briew ba ki dei ban shim khia bad ban ïalam noh ïa ka shane sha ïing sha sem, ban ai ka jingsneng, ban ai, ban khraw, ban sneng ban khraw ïa ka, khnang ba ban lait kine ki rukom leh thamu jong ka, mo. Te kumta hi mynta sngi ngi la wan ha SP, hapoh SP office, ngi la wan kynduh SP ruh ban shim khia ïa kane ka matter, mo, kaba la wan hapoh social media. Bad ngi kyrpad ruh ïa baroh khoit kine, baroh khoit ki para jait para doh jong ngi baroh khoit ba phi dei ban report noh ïa katu ka account jong tu ka briew, khnang ba na liang jong ka Meta ruh, jong ka Instagram, na ka Facebook ruh, kin ïoh noh ban block noh ïa katu ka account. Namar balei? Katu ka long ba thad ïa ka jaitbynriew, thad ïa ka jinglong Khasi jong ngi baroh khoit hi. Ngi baroh khoit ngi tip kim long re kumta, Khasi jong ngi, khynnah samla jong ngi kim long kumta, kim long ba kren katu ka briew. Te kata hi ngi kyrmen ba nangne shakhmat ruh ba u SP ruh un shim khia ïa kane ka jingwan buh ujor ngi, ban jingwan buh ujor jong ngi bad ka rukom kren jong ka ïa ki pulit, naduh ki pulit, naduh ki khynnah, ïa khynnah seng, mo, ïa khynnah seng bhalang ïa ei, naduh ki KSU, naduh ki SP, naduh ki pulit, naduh ki seng bhalang ïa ei, ki longkmie ïa ei ruh ka la kren da ki kyntien kiba poh poh, mo, ki ktien sih ktien sang, ka da ong beit ki KSU bip, ki KSU bip, kumta pat u ki kem ïa nga pulit bip, mo, kin da peit ki video jong ka ruh phi la i hi. Te kumta hi ngi la wan hangne ba ngi kren kaba shai ïa ki bahaïing bahasem jong ka ba phi dei ban bishar, ba pyni lynti ïa la ka jong ka khun ka kti ha ïing ha sem, mo, ban lait ïa kine ki jingshah kren bad jingshah kynthoh ha ka imlang sahlang baroh hi. Te ka katkum da peit ki ba tip ngi ki jingtip te ki dang ka sah shapoh Bangalore, mo, ka don sha Bangalore mynta, shapoh Karnataka. Mynno kata ka video kaba kren? Mynta ka la don hi mynta ar sngi lai sngi, te ka video ruh ngi la ai hi shapoh, ka copy jong katu ka video ngi la ai ha u pen drive hi shapoh u SP. Ïa kitu baroh khoit. Ïa tip to ka briew ka dei ka shnong na ei, shnong trai jong to? Ka shnong trai ki ong ba dei napoh West, tang ba na West pat na ei te ngim da tip bha, mo, ïa kata. Na ka liang SP pat kaei ka? SP assurance. Na ka liang ka SP te u la ong ba un peit beit, un peit namar ba kane ka la ktah bha, mo, ïa ka imlang sahlang baroh khoit. U Bernard CH Marak, u pulit ka sorkar Meghalaya, u la mynsaw jur ha ka step phyrngap 28 tarik ha surok Rongram, 15 kilometer shuwa ban poi ha Tura. La suba ka jingpynher stet jong u ïa ka kali ML 08 J 0962, katba u dang wan phai na madan lehkmen Wangala na Gondengre kaba don hajan ka shnong Jengjal. Ka kali ba une u pulit u la ñiah ka la kylla lyndang sharud surok bad u Bernard u la mynsaw jur na kane ka jingjia. U nongthoh khubor na Tura bad ki paralok jong u ki la lap ïa kane ka kali kaba la kylla lyndang bad la shem ïa u pulit uba la phlei snam bad mynsaw jur. Ki Ki la sei ïa une u pulit na kane ka kali bad ki la kit ïa u sha Tura Civil Hospital ban ïoh ïa ki jingsumar ba kyrkieh. U Bernard CH Marak u wan na ka shnong Matchakolgre, kawei na ki dong ka shnong Tura. Shi bynta ban ïakhun tyngeh ïa ka jingpur ka jingdih drok ha Meghalaya, khamtam ha West Khasi Hills, ki nongïalam ka seng Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ki la pynlong da ka jingïaid rally paidbah ha ka sor Nongstoiñ ban pyrta paidbah ïa ka jingsniew bad jingpynjot jong une u jingdih pynbuaid ïa ki samla kynthei bad shynrang jong kane ka juk. Da kane ka jingïaid rally bad jingïalang paidbah la batai bad pynshai ha ki paidbah ïa ka jingpynjot jong u drok ïa ka jingim jong ki samla ha kane ka juk. Ka HYC ka la shim ïa ka phang pyrta shla ha kane ka rally da ki kyntien: Dkhat na phang ïa u drok bad buh ïa ka thong ha ka jingim. Drugs Elimination and Enforcement of Dreams, DEED. Kane ka jingïaid rally pyrshah drok ka la sdang na lad SBI Nongstoiñ bad ïaid kylleng ki dong bad ki kyntoit ka sor Nongstoiñ bad pynkut da ka jingïalang paidbah. Ki rangbah kiba kren ha kane ka jingïalang paidbah ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Roykupar Synrem, President Seng Kmie, Bah Donbok Kharlyngdoh, Vice President, Bah Isaac Basaiawmoit, Assistant Secretary, bad kiwei kiwei. Ki dkhot jong ka HYC na kylleng ki jaka ki la poi da ka mynsiem ba shitrhem ban shim bynta ha kane ka rally bad jingïalang paidbah. Da ki hajar ngut ki paidbah, shynrang bad kynthei, ryngkat ki khynnah skul, ki la pynphuh ïa kane ka program ha kane ka sngi. Ba ka sorkar ka kmen eh ïa ki khun samla ki ngop u drok. Namar ba ki khun samla ki la nang stad, ki la nang stad. Lada bun ki khun samla ki la stad, lehse ka sorkar kan sa kulmar. Namar ba tang ki kam ki jam bad kiwei pat ki jynjar ki lah ban pynbiang. Bad na ka liang jong ngi ka seng ruh ngin bud dien ïa kata. Bad ngi kyrpad ïa phi ki khun samla, ki khynnah skul kiba don ha kane ka por ba mynta. Nga ong em ïa u drok. Ngin ong shisien, ngan ong ma nga nangne, ong em, ong ïa u drok. Ong em. Ong em. Kata ka dei ka lynti kaba shisha ïa ki khun samla. Don bun ki khun samla kiba ïakynduh ïa nga, ki kmie ki kpa ki wan ban jaw ummat kaba ïakynduh ïa nga. Namar ki sngewthuh biang biang ki khun ki jong phi, ym don lynti shuh da kawei. Namar ba ki la ngop ïa u drok. Hynrei nga kwah ban ong para samla, para doh para snam na ka liang jong HYC, ngin ïai pynïaid ïa phi, ngin ïai trei lang. Ngim ong ba ngi kiba ha ïing ha sem ba ngop u drok ngin isih ïa phi, em. Hynrei wan ban ïakren bad ngi, ba ngi ïoh ban ïatai kumno ba ngi lah ban pynlait lut ïa ki khun ki jong phi kiba la ngop u drok. Ka sorkar ka jong ngi ngi ïohi ïa kine ki sngi ka la pynbna ba kan sa ïakren biang bad ki khun samla bad ki kynhun seng bhalang ban ïakren biang halor ban pynwan ïa ka lynti rel hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong ngi HYC ngi kwah ban kren artylli kiei kiei ki mat ba kongsan. Ngi ong em ïa ka lynti rel namar balei? Ngi ong em ïa ka lynti rel namar balei? Namar ba ngi ïohi ba ki bar jylla kin wan kut ha ka jylla ka jong ngi katba ym pat treikam ïa ka IRP. Bad kaba ar ngi mutdur ba na ka police department bad ka sorkar jylla ki mutdur ïa ka jingspeed jong ka rel bad ïa ka jingspeed jong ka kali. Mano ba kham speed? Ka kham speed ka rel. Wat ïa ka kali kaba kit ïa ki drok phim lah ban lap ap. Ïa ka kali kaba kit ïa ki bar jylla phim lah ban kem lor, phim lah ban ïohi. Mutdur phim lah ban ïohi ïa ka rel kaba kit ïa ki bar jylla, kaba kit drok ban wan supply ïa ka jylla ka jong ngi. Te kata ngi ong em ïa ka lynti rel namar ngi sngewthuh shai ba ngi don donkam ïa ka jingïada ïa ka ri bad ka ïing ka jong ngi. Kaba hap ban da ïamih sha madan, lada ong ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai, ka ong ngim don pisa. Hynrei ban pynlut. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun.